Jordan ta ka jing iku nong men emban emna ka jing ai siêu karam halor di ta ka jing embang ju put in your shisha long ki baklan long ki baklan ta jing pa utrai tu mata boru mensim pa ku tuan guidance kem ha ka jing et pat ka jing tu wai ka gerteng jong uban yala kem dateng ta Iti samla u Kristo yang bangsa ki ha bertejitang ya uban syakri sahabat kurang baro hati to wachanya hajing sobaper tewat dendernya syarai duai babin amat hajing men shoy ban im namaru jisu to ben kloy ya ben shaula jing ya le majurki wan jing jok bakra ya pi un ai bat un bersha Iti samla u Kristo yang Jordan ta tukuk ta jing snow red bat jing shisha Saputrai hiu ong day ban kapat ya pila jing embaro ha uto IT yala kabalan ya kabalan tay men pa to yang bang tay da jing snow shake hem bat jing long da way na pila drot ban kia da jing ku slide to one shau ka jing jatan ya pi un ai Ini penting ketika jing ruai kepingin ruai meneh kum kawa pernah long ka jing sublai ka jing ruai ka lai spa andre buai kat vila ban yang vila ban yang ngila ban sung lai loi ban thap ki ti ki jong i ruai lang kum kawa pernah long ka jing sublai Kabajok nagbago, kat baka
managing shitong Bawan lak teng teng Lapar ka jingin Lapar na kajingin Lupa bahap ne Lupa bahap ne Syanyahap Ginyay syanyahap Kular bandepa Kibayay syanya Kat kibayay syanya Kinyohon sisya Kinyohon sisya Lagu syang dumlay Lagi syanda Ulay Syang kajing Sok sok jay Lagi syanda Ulay Syang kajing Sok sok jay Kung maulan Ulan Jing sok pajanan Kumbaw lakular Kumbaulan Ulan Jing sok pajanan Ini ruai setang gawe kecik ruai Kabong ngasnus kem jisu Mentangan penbenah Kesam jong debit kebar puar Kongan penai gerteng jome Haki para jonga Hapdeng ke jings yeseng Ngan yero Ke gerteng Kebim kebetuan bor ke jong Ngasnus kem jisu Ulang jalan Akapuram blay Ngayomat ba Jing pendem nayo But jing seals pa Das na bakordo Blasan yaga Ngasnus kem Ngasnus kem jisu Ulang jonga Akapuram blay Ngayomat ba Jing pendem na yo Jing pendem layo But jing seals pa Das nambah Ngin ruai daga doang ko Tanong na siya ke jong Ngasay Ngin ruai naga Mentangan penbenah Ngin ruai Bentanga benda Bentanga ruai Yaro ng pene Kat padangin Bentanga benda Bentanga ruai Yaro ng pene Kat padangin Malain tilon Nalaay tilo Nga siyang snowbha Jing kemeng manyosno Jinkmen banyoso Ngin masawa Din basawa Malaysia Hapo kalensin Layay benda Tangkak tinjing Kak tinjing ma Lagi sur ke jong ingin no Bentanga benda
mentang ngapen benar Bentang apenda, bentang arwah, ya ronong bene, kat padangin. Bentang apenda, bentang arwah, ya ronong bene, kat padangin. mentang ngapen Bentang arwah, ya ronong bening, kat padangin. Bentang apenda, bentang arwah, ya ronong bening, kat padangin. boleh beliau berkerku lagu tak kurang cukup amin Kaktiin ka jong blay ka ong. Tuyaro yo try. Nabakalong ka babahaban ruay. Ki jingero yo blay jongi. Nabakalong ka basangaw tanat. Bat ka bayaro. Kalong ka ba itanat. Ito ini duay. Sa sisiyan pat atray ngiwan na kamat kaket ki jingi snay ka jong me. Ban ay ngo. Ya ka kerteng ka bakuhut ka jong me. Ban syakri, ban mani, ban pendan buram ya me. Naman melong belai bala jing ida jing ka ban bom jugut. Ngi ai ngo iba ko try kan rat. Naman ngi dan hang ni. Hakan ngi janmin. Ban kan tiu nam ya me. Ringkat berki kon samla. Naki balang ki bahapok ka senat ka jongi. Ngi ai ngo iba ko try kan rat. Naman ngi luyos ngau. Ya kapor ka jong sim jong me. Nado menne. Berhado ka ni ka jingiseng ka pamenta. Leng ba ka ni ka jingwai perah sim. Ngi ay ngoy me ko try kan rat namar mayat hapadeng jongi. Man medon hapadeng jongi. Namar ka kular ka jome kalong. Hapadon ane laingut ka bisyakri ya me. Hang ta me dan rengkan. Ngi ay ngoy me ko try namar ngilong ki breu ki ba dayhok. Ban mani ban pendan buram ya ka kerteng ke jome. Namar kata ko try kan ngi wana jan jome. Ban karpat ya ka jing isnei ke jome. Ban ya lam ya ngi do mensim jome. Hagan ka jing syakri jong ka jing kawai jing ruai. Nadu basdang hadu ke bakun. Ya lam ko try kan rat. Baki aka baro ki program baro ki bangen pendam. Kan long ban kan deunam
ya ka kerteng ka jong me. Shim ka borom ya ai shame, ha ka kerteng kulis ni pan. Amen. Sa shisien pat ki para samla ha ka ni ka janmit. Kapadiang sangpa ya pi baro. Siya ka ni ka jingseng ka choir festival. Kidon na kijingeseng samla kibelaya don na do mene kajingeseng ka panengkong. Kidon pat kibayawan hakani ka janmiet. Ngipediang ya pi baro pat ai bagani kasngi kanlong kasngi bansa jikan mau. Baka bor ka jong mensim unang yai trei haka jingim ka jongi. Ngini betengi ka jing syakri ka jongi. Daga pangani rwai na ka jing rwai. Kapasan spa enreu po kendai. Kajingwai kapasan spa enreu po kendai. Hadin kane kajingwai. Ngas ngobha ban kerpat ya imes lansi nong neng. Bain puli na kaktin ka jong blay. Bat ban bu ka jingwai. Yu blay long kapurom ki kambulale. Lukon ulapa bayangi u ai la ka jingim ka kuna ban siu. Ka kerdop neng upli bakin rung kibriu. Kum tu baro ki dekat ka jingruai ka basan spa nripo kendai. You play long kapuram ki kambulale lukon ulapaba yang iungine uai laga jingim kaguna bansir kagerop deng ungin makin rung kibril toya roya utrai seperti maukren toya roya utrai iki benril syakben tuan da ujisu ukut syaupa ai burong ya uku lanekam helang dasna Leila benok jing sils pajanai jing im hagi bangik ukular ban ai tompo ubak rautam tawan ta gesken kajing mapat jing sum ujisu unshen Toya roya utrai seperti maukren Toya roya utrai iki benril syakren Tuan da ujisu ukun syaupa ai burong ya uku lalekam helang ikam ibagrau lale apetei da uru adonu jingmen kayai
siya bingin lang siya ublay kajing duay. In pensungaw siya katuk an gini kiting kajang ublay. Bing lapan siyam. Na kajing ruay sam kanamba kapalay pulay kadakot kamaningkong ter. Kajitiu pol cikin dong kuren. Kalau nak bakat saw kadakot kabakat san. Kum juru na kajing penpau kalau nak bakat saw kadakot kamaningkong ter. Kikentian kipadon haka ki ongkum ni. Tu elek men hau try go pi ki bahok. Kajing ro kalong kaba itnat ye ki babet. Tu aingu hau try haka dui tara. Turwai ya kajing ro hau ha kanebel kaba ship hok sai. Turwai hu ya kajing roi kaba thamai tu tem ha da kajing sawa bajam. Ngan roi da kamen siap bat ngan roi da kajing sempang ru. Bat ngalayo sngo ya kaktian sawa na peneng kum kajing sawa shibun ki bat kum kajing sawa upertat pakrau. Bat kata kajing sawa kabangalayo sngo kalalong kum kajing sawa kinong tem dui tara habakiat tem haki dui tara jongki. Bat ki rawai kum ya kajing rawai bat thamai hakmat kata kaket. Bat hakmat kita kisau kajing tha ba bat kita kitemen basan. Bat unu-unuru umla panangken ya kata kajing rawai henrei. Tang kita kiba shispa sau pau sau hajar kita ken ya ki balasius pa ano nakakandau kini kilong kita ki bomsyam lapan bit nget bat ki kentai namar kilong kirang soti kini kilong ki bala ki babuat ya uta ukun lang berat kat syaba ulet ya kini lasius pa ano na padeng ki brio kum usok ning kong hau blai bat hau tau kun lang berat dia ka syentur jengki om syam la syam ya ka ba arsap kilong ken ki ba klempok ning ya duai. Kumni pat atrai sa sisien pat niwan ne kapan aingu emi kutra ji subiet hani ka jaka ha kabalang madan riting kutrai kum ki khun samla jong ka sinat kutrai milawan lamingi kutrai ji subakodor na ki jeseng samlai ki ba pher ki badan hapo jong ka sinat kutrai ji subiet bingin wan ne ka bingin shimben talang hani ka por kutrai ji subiet na du menedang step hadu kani ka janmit ka pamenta ko try melalong ringkat ko try ji subi ki program ki pangila lapan pendap kumjuru hani ka por nadu pasdang jong jing shakri ka jangi kumtu ngilay osngo ko try jing roi pen hamen sim shisha ko try ki jing roi ko try ji subi ki long shisha ki dawai ki men sim ki jangi ki try ji subi bun sien ko try bi habangi osngo ki jing roi ko try ki jing roi ko try ki pakta ki men sim ki jangi ko try ki papen pai ko try ji subi ki papen kan mau kita ki jing le ki jangi pingin pai no shami ki try ji subi ni sngongu emi ko try bi bami ai ko try ji subi ki ni ki jing roi ling bai ki nong thau ko try ki mamela prasad men sim ko try ji subi ko dor ki pakta ki do nuot ki jangi ko try hani ka por try ji subi ngaduai ngapan kentang ko try ki ni ka por na ka bentai ki nong shimmen ta ko try ji subi ko dor ki ban sayang ko try ji subi ka ni ka jaka ko try ban roi ro emi ko try istima mi ko try ban sle iki ko try ji subi do men sim ko chmi men pandap ko try ye ka jing sngauret ko try ji subi na do iki nong yalam ko try ki kwaya ki ba pher ki jing sing samla ko try kumjuru iki nong shimbenta ko try ji subi baka jing shakri ka jingi kumni na rurang sedang hadapan dawai kin long try ka padang hun khmat khat ki jing isnei ka jang me ko try kum tu men tabing la yasngoi ka ktien ka jang me shisha kalong ka jing kalong kata ka jing ka jingi ko try bangin kum ka jing rai ko try jis bingin pen sngob hai me ko try bi kam tam kum ki khun samla ko try ka prathai ka tan ko try jis bi ka jing ka jingi ko try jis bi shibun ko try jis bi soitan wan ban shkore ka jing ka jingi kum ki khun samla bun sin ni du men sim ko try bun sin ki ka jang ka prathai ki tan ki ni ka jing bun parkhat ka jingi bun sin ni sngo kita ki balwat no ko try ban ki us ki ngo khoi tang ka job me ko try ring sngo me ko try jis bi ya ka jing sang samla ki badan hapo ka sinat ka jingi kum ni try ngi tang yo ko try ka lat ka balat luat ko try ban shakri me ko try na mar ki tang bun ki chaka try ki badan hakleng jong kari
kiri ke pertai ku trai ki bam shmlayo ashu kata ka jing lat luet pan shakri ami ku trai ringi ku trai hakani ka jaka ka jela ka jungi ku trai ngidang yo shisha ku trai kata ka lat pingin shakri ami kum ta ku trai ji sbet hai bu men ima khu chami ku trai unum let no nangi ku trai nre unya lat luet ku trai ji sbet ha po jungi kham tam kum ki khon samla ku trai ngilong shisha kita ki lawe ku trai ji sbet jong ki balang ki jungi ki ba pher ki pada ha po sinat ka jungi ku trai ji sbet nang ai pendan kam yangi kum ki khon samla ku trai hai ki jing ruai nah kanu ka bentar ku trai ki pam mi khot ku trai bingin shakri mi ku trai ngin pendan buram mi ku jisu ba kodor ngin pen snob hai mi ku trai jisu ka man ka jong ngin le ku trai jisu bi ngin kongu ka ktien ka jong mi ku trai ngin buri ku trai jisu bi ka ktien ka jong mi ka do onut ni kanang bing la ban le persha ku trai ki poja ka jing dum ku trai lah ka bari ka pau ka jing ku trai mi yu ilot mi teblot ku trai ki jing mut ki jing perkhat ki jing ku trai ngadoi trai ki jing pen khut ka jong mi ku trai men ra ku trai jisu bi jingi ha ka kamra ka pa men pen le ingi ku trai nakasngi ku trai bingin nang bang ku trai kumba kini ki jing ruai shisha ki bang ku trai bi ngin bang ku trai pan shakri mi pan yaro mi ku trai kat baka jing im jing ka dang sa ku trai long ring kat ku trai ji suba ku trai laka jong ka sinot ku trai ji speed nadu ki nong sharai ku trai ki pastor ki temen basan ki padan hala ki jong ki balang ki pami mi khot ku trai bikin shakri ku trai ji speed ngadu ai nak mata ka jong ki ku trai pemen ai ki jing start ka jing shimpang ka jing shlur ku trai ji speed bikin yalam mel ki jong ki lang prat ku trai ki padan hala ki jong ki balang ku trai ji speed ngam tan ai ku trai ji sungalong tang ka shakri ki jong ka barret na ki barret tam ku trai ji speed ri tonang ai pendan kamami ku trai kumju ku trai ji speed ki balang ki jongi ku trai kumju ki yeng ki sem ku trai bi ki pamat ki jing pang ki jing ki jing le ki jing temju ki bahar kom ku trai ki bangingi malaban tip ku trai ji speed ri mame te tip ku trai ngadwai ki jing kia ka jome ngadwai trai ka jing pelat luat ka jome ku trai ka ka snam ka jome able kam kan tingi da ka snam ka jome ku trai ngi wei bi wei ku trai hadu pengin mat dami no nakani ka yeng ka kentang ka jome ku trai ngi da yo mat ki jing ku trai ji speed is nei mame ku trai ban sngu ban pedangi jing khat pat ki jonga ku trai is ban map no ki jing tunai ki jing pakla ba mesem ki jing im ka jonga ki jing ilang barok ku trai maga di tang yame ku trai ban man krau bat yang bat yang ban man red ku trai ka keteng jome ji su ba ka bangu ngadwai ngapan keteng jome no mantas kita bam cukup syuru. Amen. Ngini petengi ke jing shakri ke jongi. Aku bangani lumi ke jing aingo. Ngini lumi ke jing aingo. Batkat banang lumi ke jing aingo. Ngini ruai na ke jing ruai. Kabasan spa arpo sao. Ka jing ruai ka basan spa arpo sao. Yeng kristan, yeng kikhon ublay ba im. Blaseu spa du kris nong penim. Kia ro jam kerteng u Jesu Kris. Blaseu spa ka yeng jongki. Kum tu baro ki dukat ka jing ruai ka basan spa arpo sao. Hadien baladaban lumi ka jing aingo. Ngasong bahaban karpad i temen besan jong ka balang. Temen besan albas karkongor benduai penkentang ya kejing ai sia ka kam ka jong blai kejing ruai ka basan spa arpusau Yeng Kristan yeng ki kun u plei pa im la seus pa do Kristno en im ki ya ro jam kerteng o Jesu Christ u la seus pa ka yeng jong ki en roi ya ro na ka jing men en roi ya ka jing seus pa jong u en roi shet rem na ka jing in that pas nge pas lem ki nang len ala re pe du wan chong u min te jing sung jing men na u na shle a ba
kan syakritang yang ditrai ado bajing imkan lawan yen waya ro nakajing pen yen waya kajing sils pajong u yen waya shipren nakajing yen kat pas ngebat snem nang le Dunginya duai. Kukpa jongi ubahab neng. Ngiwalam yakini kijing aingu akhamat jome koturai. Dakamin sim ko sngongu yakaba malagar khu shwa yakajing ka jongi. Banga duai ko try tu isnei yakaban penkentang yakini kijing ai kabangi asya ka kam ka jongma. Kukugum tay laga jong kajing sang samla sinot ka jama ko try bisha ka nuru ka benta jo kajing troikam. Naga benta ka buram ka jongma. Kamtam yakaba nyalap yaka gospel jong kajing penim. Yakaba meni semekar khu ba kajing job ka jama kan long. Yaka jing yalap yaka ktin ka jongma ko try ka leng jo ka perthai. Ngedon ru akan ka por ko try yakaban ngap yaki kubor ka ktin ka jongma leng ba ki jing ruai. Ya kaba mela penkre kat ni ya ki syakri ke ba mentoi ke joma ki khon samla ke ba mela penkerpang ru ya ki lama ka ka jing penkre ka jing IT jong ki mat pat mensim habakin sayeng ha ka ni ka jaka ya kaban ya lap ya ka ni ka kubor lama ka sur jing ruai ngaduaya khamat joma ko blai pendap perhem ya ka dot note ya ka mensim jongki bahaba ki yang hang ni ken yang da ka jing skos kem bagi yang na ka buram ba ka kerteng ka jongma yarap yang iru ko try apa ngendang don na ka ni ka jaka ka ba kentang ya ka man syakri ma ya ka man aingo ya ka man yo snow ya ka ni ka jing ruai melaban len ya ka ni ka jing shisha ba ka jing ruai kalalong ka bor ka ba pen ya ki dot note ki ba bon kiba penlong yang i bagian pai so kajing kela kiba mud yarap bagan ni ka janmit kiba menta kata ka jo ka bor ka jame ko try lama ka ni ka jing ruai kana long de shisha ka pan kata ya ki men sim jongi babagin sa pen kutno ya ka ni ka choral festival jong ka jing sang samla sinot in mi nang ni ko try ka ba jing shaman sim ka ba tmai Ongi aingo nam taki syakri kiba mela kotno shaladi kiba mela penungkam ratba bakin long ki atyar kinong tho kinong thau yikini kejing ruai kiba haduk menta kam ju belatno andai yai bang na bangi ruai ya ka ku kendrat bangi duai kum ta menang sei naga sinod naga assembly ka jong iko try kita ya kiba mela pen sle yaki bakin long da shisha ko try haka bakin ya mi syakmat ban shim ya kan ika way pat ka kamram ka basya bagata ka long baginang la ya ka ban pen kraw bat pen roy ya ki jing ruai ro ki jing ruai ka banya lap ya ka tin ka jong ma ni buti ka po badang sa ka jing lam ko jong men sim ba khoi tu snow ya kan ika jing ruai tu ma ki la ki la ki rengkang ki ba pon na ba ka kerteng ka jong trai ji su nga duai amen. Kat bangin nang ngam jeliu. Ya ki kentin jong ka jing ruai. Ya ki sur jing ruai. Kata kanang penpau ya ka buram ka jong blai. Ngacu sung tenat ban sengap i ka jing ruai. Kiba ruai
Bagi ding kisi kilom ki mau ki ro yau trai. Kalong shisha kumta bat kala jalong hakani kasngi kabamata. Ngaperkhat habai keren ye kita ki ding kilom ki mau ki dei kilom ki mau ki bangi yo i Henry kadai ban ki shinong. Mana kilom ki balayar wai yaro ayu trai ya lomau ba. Ka ka balayar ro ayu trai ka lumpung. Nang ta ki ding barwai yaro ayu trai ka kret de ka ding kret. Ki mau ki balayar ro ayu trai de mau kriya. Teki para samla ba in. Pleng ka don ka jing shisha. Habau norwai, urwai, kilom ki ding ki sit, ki yaro yu trai. Dah hagani ka janmit. Ngan siyo sengau shu, ya ka jing rwai, surtan rai, ka bau belai uai ka sap, haki kun samla ka jongi. Marhagani ka por, ngan sa khot iki, ban wan shini chakmat, ban yeng nakabanta ka buram ka jongo, ban pan kraw ya ka kerteng ka jongo. Bat kenang bang tip, ya ke jing don jong ke jing sang samla, ke ban ya shimenta ke ne kapor, ngan khot kerteng iwe hadi ni weipat, soba man rakti kabangan ang khot ya ka kerteng. Kaban kong na ke jing sang samla lai lengkot, idon, tau kublai shibon, nang ta ke jing sang samla lenshing, tau kublai shibon, nang ta ke jing sang samla nong pure, tau kublai, nang ta ke jing sang samla tenring, tau kublai shibon, nang ta jing sang samla na wet, tau kublai, nang ta na ke jing sang samla sadau, kabakado na ke jing sang samla lenggerdam. Tau, kum gadak bangi pediang yaki, bakin wan shani kmat ban yaro ya ke kerteng ke jong trai, tengen ya tahap lagi ketib. Ketika janmit, o ngala kelet ya kawai ke kerteng jong ke jing sang samla rap leng kadana, tau kublai shibun, tau. Ketika janmit, kabak hamper, naga jing sang nengkong, managa jing sang ke baar. Hagani ka por, ngin yo sngau, ya ke jingruai, ka bau blai, ula besap haki, kon sama jongi, ya ka sapruai, ka ban ai, ki rendang, ki bas iang, ki jingtem jingput, ki ban mene ke jingaseng baar, bat mentan ru ke jingaseng, ba pule duai sedang mentan, ila penpau, ban yaro yutrai, hakan nabel hakan duitara tekan ikas porngan sayo sngau ya kita ki sur jingtem ki babang ka jingtem ka bau play u aya ki kon samla ke jongi ban yaro ya ka keteng ki jongo ka banengkong ban wan sheni chekmat ban wai ne ke jingsang samla lai lengkot ke jingsang samla lai lengkot nang ta ka ban bot na ke jingsang samla lenshing bat klem da khachu ka jingsang samla nong pure kini kilai teli ki choir kan soba banwan kawai hadin kawai pat kom gadak bangi pediang iki sheni chakmat sa shi sen pat to ngen ya tha ikiti ka chinga sang samla nong pyu lai lung pat
Check, check.
Aku boleh shibon, kilai tali ke jing sang samla ke bala ai ke jing ruai, ke pasau tenat ke jing ruai ke batiang, ke jing sang samla lai lengkot. Kalau kentu yang i bangin sumar yang i kelat yu boleh. Nalan sing, kila ruai, bah ke jing shishangen yang skam, kenang ban light na ke jing rem. Nanong pure, kila ai ke jing ruai, ke papen kan mau, ke jing keli, Adam medan syai, ri kasi padan syai. Ke jing ri ke jong ukun bandriu ke jing ri ke jong, ngimtip syanu ngiri syanu kidan. Apa dan gini ke jing du jing kermen, kaba i kumba idan syuk ke jing kermen. Henry ke jing ruai na nong pure kan ai men sim syushu, bangin job, bangin yale i kita, da ka bor ke jong play. Tito play nukur ku sa chisien, tungin pan pau ke jing saungo, yakini ke jing sang samla, kila ai ke jing ruai. Mentangan yo asngau, ya ke jing ruai, na ke jing sang samla, na tenring, nang ta kapan buat na ke jing sang samla, rapleng. Ke jing sang samla na tenring, bat na ke jing sang samla, na rapleng. Kerpa di ke pan sama, pan wan jenis kemat.
Hajing stil kapop asa sa
Kat banang slim.
bangi siong hang ni katangin ang yoma de ke jingker ko jong blai ngilo yo sangawi ke jing ruai na ke jing sang samla ten ring kabaya tu shapang ke jing pelai ke jong jisu na ke jing syayap ke jong ke ding pna namar ba ulong ka lenti idi banya leng ba jong u ba banya leng ba jong u de banya du men sim ko ke jing sang samla rap leng kalaya tu ia ke jing krau ke jong blai bat mdan ki wei pat ki blai na lor jong u ki ruai ke ni ke kentin ke ba krau ngi mane yame ngi wan hang ni ki para bangai ki para samla ban mane ban pandan buram ya utrai tong ene ai ku blai ya kini ki jinga sang samla ki bala ai ki jing ruai mentang ni yo sngo ya ki jing ruai na ki jinga sang samla no wet kaban bot na ki jinga sang samla sado bat kabakado na ki jinga sang samla langardam kinagi laitli ki kwaya kin soba manwan kawe hadin kawe pat
Kalong sisya ka bapala, bat kajing pala, na ka bapala tam. Hakani ka jinga seng ka jongi, ublay, ulay alam, bat ki e baro, lalong kumaya panbait lupa, iya ki benta, ke baki jinga seng samla, kinruay. Kajing sang samla no wet kalarwai ban yeng ya ka gospel ka jong blay ban pensyai. Kajing sang samla sadeu ka yeng ban ruai ban yaro ayu trai bawat kisur jingtem kadui tara kaksing kan yaro lang yau trai. Ai kublay kini kijing sang samla. Kam tam kijing sang samla sadau kia buon ba nga perkat pia wan du shnong. Tu blay yu nang yai kerkui pi. Pin yai ne bat kan nang kambun nginget balada
kasinat kan bu program ya pi haka wei pat ke jing seng penang wan kambon ya ka ba pi wan mata bat kalong ke jing kentu ba ke jing ai men sim yangi iki jing sang samla ki badan hapo ke sinat ke jongi ba leng ba kan ne kan long ka jing kentu ya ka wei ba ka wei ka jing sang samla bagi kon samla ken yami syakman manerwai man pandan buram ya ka kerteng ke jong blai ngilu yo sangau ke jirwai ke bala penkut ya kani ka korat festival la kani ke janmit ka bala penkut da ka jing ai ai ha ka jing syakri blai ke jongi ha ka wei pa ka wei ke jing syakri ngi penkut da ka jing ai ai klam da dan ka jing ai ai ka nom wai ke jing seng kulai shibon ka jing seng sama lengkerdam bila ai ke jirwai kababang kabapan kan mau bapilar wai ke jingwai kabla sat ye ki kentin na ka jingwai kasih hem na ka jingwai na ka hem kabapi penia soalang penia soalang pleng bakani ka jingwai ka bangirwai hakan ka hem ka dairu ke jingwai kabala ban bu ya ka bangini rwai ha ke jingwai sutan rai Pilawan ra ike jirwai wa bang kublai shibun ublai nai kerku ya piro kumjo sa chi sin pan hakene ka por tungin ai kublai ya kini ke jing sen samla mentang yo sengau ya ke jing pen pana na ka liang jong ka music and singing committee la dodon bat kumjuru na ka liang jong ka balang Tina kalian juga music and sing committee ki ji pernah kilo kata apa tadi bat ki jeng hingo. Aku ji sang ke bos post teng menam step. Ki jeng hingo kilo live prahajar live spa ar pusau tengka. Aku por ship ji teng janbit. Ki jeng hingo kilo ndru punyo hajar ndru spa prapu kendai tengka. Bat aku por ndru puji menta janbit. Ki jeng hingo kilo saupo hajar san spa. Kumtah bakai nang baro kalong silak saupun ri wajar sanspa katlai. Kebetulan. Reverend Chairman kan ilang ji benawa din balawai ke jaseng lakar pat yakin ki official jong ne jaseng samla KGP professional snap pring lembar ki dekhot kumta kita ki choir ki boleh shimenta na ki balang ba phe phe do step na phai sngi ba ne jaseng ka ba ben min kumjur itu para wangai ki wan monyas manilang boleh kan ka min bat ben sngi ba sngi ban ka wi par balang ki so ba ban lawan jaseng kabalang galapan kre ke jingbam da jong pipi sawa ban lip yang tu ke jakam hang ti po school hall jiksul pin yo ban simanta na tu ki jingbam lapan kre ira karpa na pi bo sawa ban le ban simanta jing kre kabalang ke dua yang ta jong pi bara ban simanta bo blai nang penon kami pi hagin ka sap ke bo blai la ai unang pen lang ke jing ku ya ki pa nang so jak pa jong ri jai ban ri ba ko ko bli sibun na Nakaliang jongi ka music and singing committee. Gila dap ai kublai kinong simenta baro. Barka jing kublai ka bakarpang haga ni kamit. Kanlek siya ka palang ka bapriang. Pilapan kre, pilapan lut pensap. Pilapan lut ya ka jing dan ka jing am ka jongpi. Pilapan lut ya ka por ka jongpi. Bat kublai shibon nakabenta kabam kadi kabapilapan kre bat kumjur nakabenta kani ka jaka panlong jinga seng kaba ngiyo ban syakri yau blai hagani kasengi haswa bangan poi hagani ka balang ngala perkhat haying mani kanlong kumno kan biang ne em ka jing syakri ka jonge ngasung tu bahkan long ka bakhap ngia bahkan long ka bom bet bom biang nei kublai shibon nakabenta ka balang be pila yu ilupa ia kata ka jingdon kam jongi ka music and singing committee pila pen kre ikeni ka jaka pen long jingseng hang ni bat pila pen biang iki jing pen sawa ka biang kublai shibon nakabenta kini baru ka baba pi pila pen kre
mat ki ai baro ka ba mapi pi lapan pau kadai ka ba pi ai ka buram shau play kadai na mar ba pi e jo play ban ngi yo ban syakri lai lu ye ka kerteng ke jongo ha ka ni ka sngi ha ka ni ka chaka ngim dan ktin ngim dan tli ban pen pau henry ka donut ka ba hapo ka ba kersai na ka jingbut jim perkhar ga nyai ka long bau play oni yalam yapi kabalang ki po ki badangsa paro ni ai khu play ru na ka benta ki para bangai ki banaga ni ka balang ki banagi weipat ki balang ki bayawan ban penshirhem ya ka ni ka jing shakri ka jongi yau play ha ka ni ka jing seng ha ka ni ka sngi khu play shibon na ka benta ka jing ya karshan ka jong pi lada mangi kibaya penkre kibaya penbet ya kini ke program ngini don tang bat ki nong ruai kata kamut ngini ya syakri ublay tang para bayar ruai henry leng bagai jingdon ke jongpi ngiyok mensim maria rong menne men step haga ni kabalang ngini song thu ya ke jingalam ke jongblay mari ke jingdon ke jongblay mari kini ke por ngipa ru ya pi ringkat bat ke jingalam ke jongoblay ba pin poisok syaki yeng ki sem ke jongpi naga benta ke jongpi ki ba ai ye ke jingwai kwaya ra ke sngi ki badang ya don hadu ke ne mit hoi ki balai rawai menta ke mit ngi pha ru ye pi shalaki jong ki jinge sang samla ke jongpi manang yai em hakaban syakri yo play kombang elai yo ban rawai nado menne mestam bar hadu kani ke janmit kabangila segap an syakor ya ke jingwai bangila nang lupa nang ne ban ruai kini ke jingruai ka bangi ruai hang ni kamdai ke jingruai ka bangi pendap ya ka program agani ke jaka henry ka dai ke jingruai ka bangi wan ban kentiu ya ka buram ke jongoblay ngi kentiu ya ka nam ke jongoblay barai baya ka kerteng ke jongo an yai kentiu nam nakapor syakapor lengba ki jingruai lengba ki sur jingruai jongki kon samla naki palang ki bapo kesinat ke jongi ngim don telit ngim don ketien ban ai ban keren ban penpaui kata ke jingkemen kabadon naga donut namar ngi yo I ya ke jingkiu jongki kon samla haga baya dei bat ke jingruai ublay na ye kerku ublay nang penmi kerhai ki kon samla ki ba I kapateng ka ba I ban syakri ban pendon buram yau play haswa ban penkut ia kene ka jing syakri ka jongi ngakwa ban bo ia ka ktin ka jong play naga benta ka jongi baro ka ktin ka jong play haka shiti syaki Filipi kalau nong ka basau ka dekat ka bapra ka ong kumni haka bawai no ko para banget ki ai ki bashisha ki ai ki badan buram ki ai ki bahok ki ai ki bakut ki ai ki baitanat ki ai ki badayaro lada dan kanu ke jing bah balada dan kanu ke jingero to pen perkat yakini ki ai ro perkat yakini ki ai ro haswa bangen penwai ke jing syakri ke jangi au play ngi don ru hangne ban penpau ya ke jing sengongo naka benta ki nong yalam ya ka praise and worship ki baai haswa bangin ya syaprang ke jing syakri ke jongi nakabenta ka balang hangni hamadan rating nadu ke jing seng ka benengkong hadu kani ka mit ka bamenta kublai shibon nakabenta ke jingruai penremen sim om tang baba pi penrem ya ka jing syakri ke jongi yo blai henrei kara ru yangi bangin ya ro yo blai bakara ya ka mensimi ke jingmut perkat jongi syakata ka jaka ka bakentang syakata ka jaka ka jingdan ka jong ublay un kurku ya pi ka jingeseng samla madarating ki baai ya ka jingwai penremen sim tekni ka por ngin penwai ka jing syakri ka jongi ya ublay ngin yami nang ne rengkat bar ka jingkerku ka jong ublay ngin irwai na ka jingwai ka basan spa nyau punyau ka jingwai ka basan spa nyau punyau Jisu on sansyar kat haba kasngi kasyai bat kat haba hima kanyar nakut syakut
hadu bu penai om ngenshu ka jingruai ka basan spa nyopunyo kum tua barok kita kat hadin ngani ke jingruai ngakerpat i reverend tikar kungor main bo ke jingruai na bentaki kam ke bala pendap bat kum juan pelaj ingi da bakar ku penwai Jesus senjakan haba kasih kasyaiban kataba imakan yang nakut syakut adu buknan un om ngen syur di trim duai ken kêu syau jing ya roken post krim yau keteng jong hu yêu bikan sing mati cik nyaman kasih tinggal bukan syabu sencang koi diren sepan hap kinam pan mati syem tajing jatan pan makerdong singgap kerhai timbang tema rokan wanlang kurang kentiya la usti di akhir kit rai kenyak men Tekan pen ucap amen. Dung nyuai. Ngi aingo eme ablay na kabantang ni kasingi kabakraw kabantang ka jome ma penyo ban syakriya me. Bat kam tamru ablay na kabantang ka jising samla KJP Professional Sinat Penang Lembaga Music and Sing Committee. Kabakila yo atrai ban penlong ya kene ka program Choral Festival. Oh ngi aingo ya kajing dorang kat bagajing alam ka jame lembaga ni kajing syakri barok lai tali ka bengila yo. Oh kam tam kajing ruai jengki kun samla kabakila penher ban penkraw ya kana bat ka buram ka jame. Angi duai ablay bamen isnei manang kerku na markata bagi nang la ban ruai ban yaro ya me baga jingem ke jengki kalong ablay na kabanta ka kerteng ke jome tu kerku pan chaj bor ki khon samla baro ke blayo ban ishim banta hapo kasina bat ki wei ru ki kwayat ke mampat la ban yo ban ishim banta banang kerku ye ki wei pi wei hapdeng ki babon ke jingale bagi nang mi ki khon samla ki ban ruai ki ban pan kraw ke kerteng ke jome baga jingem ke jeki kalong ablay ka jingruai na kabanta ka parthai baro ka wei kerku namar kata ya ga jiseng samla KJP Professional Sinat Pedang hi baro ka wei mai bangin nang ya chaprang na ka wei ka por sui pat na kabanta man pen krau ka buram ka jame kom ki khun samla ki badan po jong ka hoi lembaga Music and Sing Committee ru ka bal pelong yang ni ka program kan talong sisa ka jing kerku na kabanta jong ilang baro kom ki khun ka jame mat ki bangai ki jong me bangin nang la atrai ban im kajing em gabai pen sngop hai me lemba ki por baro kerku namar kata sa sisin ye ki ei ke baro ki balayo ban pendap lemba ka ni ka ski baro ka wei kendong ablay ki bala pedang hun hikmat ka khet ka ji snai ki jame aga bangin ya mi ablay bangin ya penwai ya ni ka ji syakri idwai bamen isnai ban pelaj ngi ka jing kerku ka jame daga bai ru baga jing ai ki jong Jesus Christ bo trai ka jing it ublay pa ban bom jukot
lem bagi selok ka jong mensi makho kini kijingker ku ki lorkan bagi sing samla KJP professional sinat padang ki kun samla baro ki badan po jangka ki lorkan la jangka balang ki jame ki jaka bat baro ru ki tu ki badam ki basyakri me nadu menta bat syrik ki babam jukut ru amen